Boleh shibun ya borok ki hat ki barit ki bapule haki school ki bapea lapoi sakamenta ka bakut no jongta ka academic session ka jongpi hakaba nadu ka khanyo trik unabomo arhajar arpsan bihaban sedang ya ka final exam ka jongpi kenakaliang jonga nga kitbok kerweng bapnyo ya kamet ka phat ka basat ka bakran ka bakhakrat ban nganda kintu kin pham ya phi iwe piwe ba snobha yai minot yai tristam ha kani ka jingban kre ka jungphi namta ka final exam khnang ba onda phelayo e result ka jungphi knyo yaw so ba job ba kinkiu pat saki class ki ba shajrong yakaba pensali banjuan pat house nam thamai usnam arhajar arpunrio na kintu kan pham pi khina school ba yai don kata ka jing thrang ha ka jing em ka jong phi khnang ba phenlait na ka jing sniu ki bahar kom bad ba phenla ban yai peli jingot ha ka jing puli bad ba phlong ki nong job ka jing ki sophrang jong gori ka shong ha ka jing ki sophrang jong phi ki khina school lamba ka jing puli ketmau ka jing puli kalong ka bakodor ka bangsan hadu kata-kata ka jing im ka jing ikum ki brio khamtam namta jing pi ki khna school ki khna college ka jing puli lan ka education kanwara ya shibun ki jing kala ha ka jing im ka jungi ke kita ki jing kala ninam la ban yi lupa re kopor ka sabatai snobha wat sha alam bakla ka jing mun ka jing perkat ka jing pi nadu ki khna school ki mi kpa bandong ba kamnan jing mut ban le chi jika puli namar banginyo kam kata kade ka jing suthu bakla habang idon ni ka jing nang jing start ngenla ban penjinai ya kanu no kam ka bang itre ladang yo ka kam sarkar kata kalong ka ba kamen hadu kata re ladang yo kam sarkar pat habang itre ya ka kam lajong pat habang idon ni ka jing nang start kanyarap kentio ya ka jing trikam ka jongi bat khamtam bangin long ki briu ki ba daning ta ka bor perkhat ka bakran ban rai dala di klam desa ya lam bakala hano re hano bat kum ki kena puli high school college snobha yai kungu ya kinang hikai bat boram iki bat kumju ya kimi pa jongphi bat tristam ban ai phi ka jing nang start namar kimi pa kiran ta ka jing thrang ba ma phi ki khon yo ta kalawe ka bok na nak ta jong kimi pa ai musim bat market bok kerweng bagi kon ki jong phi kinyo ai kamet phat basat baklan bakhakrat bat kumju ba kinlong ki khna ki ba ku sneng ba penan kam hok ya kalat bakiyo balech ki jaka puli bakin minot ki jing puli ka jong ki nomor kani ka de ki jing thrang jong phi kimi pa ka jing job jong ki kon ki jong phi ha ki jing puli kan ai jing tengan ya pi kimi kpa ki batristam namta kalawai ka bapnai ka jong ki kon ki jong phi